Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laityra. Bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laityra Roots. Ha ki taïew ba la dep jong une u bnai, nga la sngewthrang bha ban bam jingbam China te phi. Na kata ka daw, nga la leit rung ha bun tylli ki restaurant. Ha ka restaurant ba nyngkong, nga la order ïa kine ki shymprong ba la khlaiñ bad sdieh pynshroin da u maida halor jong ki. Ki ai ym tang ïa ki shymprong, hynrei ïa ka doh masi ruh kaba ki la ot stang bad ka jem bha. Bad khlem pep ha bun ki jingbam China, ki ju ai lang de bad u chow. Ni nga la sngewkmen bha. Namar ba man ka sngi imat nga la shu bam da ka ja bad u ruti. Nga la sngewhun bha ban ïoh bam da kine ki chow teng teng. Ka bang bha. Wat sngew ei ei phi mo, ba nga jlong nguid bha. Nga bam shikit shikit. Kane hangne ka dei ka restaurant ba ar ba nga wan rung. Namar ba la dei ka por tlang bad ba khriat imat, nga la sngewthrang bha te phi ban dih syrwa. I jaw dud ym dei kane ka syrwa. Ka dei ka syrwa doh sniang bad ki jhur ba long kum ki tyrsu. Ngam sngew la ap shuh phi ban dih ïa kane ka syrwa. Nga tharai kan bang bha. Ngan pyrshang ban bam biang da kine ki chopstick. Tang ba nga khlem lah ban shim jingbam da kine ki dieng. Oh, peit, ym ïoh ei ei. Shish phi, sngew lehraiñ briew ban. Ngan shu tong noh da kane ka shamoit. Bad nga hap ban husiar bha, namar ba ka dang khluit te phi. Peit seh ki ju ai ha kane ka bowl ba heh. Na kata ka daw, ynda nga dep bam, ka kpoh barit jong nga ka ju kdang pdik pdik. Khatduh nga la lah ban shim da kaba kyllaiñ ïa ki ha kine ki dieng. Yummy, yummy. Ka bang bha kata ka doh sniang de. Ha kane ka restaurant ba lai pat, nga wan ban bam ïa ka ja bad ïa kane ka doh sniang ba la shu grilled. Ngan ym klet phi ban wan biang ha kane ka restaurant, namar ba nga bang palat ïa ka doh sniang jong ki. Ka sauce jong ki em, ka shngiam bha te phi. Ka pynjah jingthrang kata ka sauce. Ïa kane ka doh ruh nga la shu wieh ha kane ka sauce ba kan bang bha. Ha kane ka restaurant ba saw nga la order ïa ka favourite jong nga. Bad kata ka dei ka syrwa jong ki shymprong bad ki tit. Peit, la i jaw dud bha ym dei. Nga bang ruh phi tip balei, ba ki thep lang bad kine ki kynja jhur tyrso. Bad kane ka pynkynmaw ïa nga ïa ka syrwa tyrso shatu sha Shillong. Bad khlem pep ba nga bam la lot bha, nga la order de da kane ka syrwa jong ka doh sniang. Phi ïohi ki khleh lang bad u chow bad kine ki sprout jong u dai stem. Mynta ka kynti pat nga la wan rung ha kane ka restaurant ba san ban wan bam khnang ïa kine ki dohhan kiba la shet pynbang bha. Kane hangne ka doh syiar ba shu sdieh ruh ka i bang bha ym dei. Ki khleh lang bad u chow, u kajor, u sohkhia bad ka pylleng ba shu sdieh phlok. Borabor haba ngi bam ja ne bam chow, ngim dei de ban klet ban bam ïa ki jait jhur bapher bapher, kumjuh ruh ïa bun rong ki jhur, kiba saw, ba jyrngam, ba stem bad kumta ter ter. Kane ka dei ka restaurant ba hynriew ba nga wan rung. Ka dei ruh sa kawei pat ka favourite jong nga. Namar ba ki ai bad ka ja. Kum ma nga, Nga tharai phi ruh baroh phi ïa bang ban bam da ka ja hi mo. Ki ju ai bad ka doh masi ba la ot stang bad ba la shet bad ka soya sauce. I sngam bha kata ka doh. Bad nga sngewhun jrut ban bam bad ka ja. Katba i khun jong nga pat i bang bha ban bam ïa u chow bad ka doh masi. Te tang katto phi shaphang kine ki jingbam China. Ngan pynkut noh hangne. Bye bye. Sa ïasuk suk baroh. Bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Lait Tera Roots. Bye bye.